Kadon ka jingkali hagaba ki babun kimpat syai bat kata ka jingkali ka longba. U Jisu upau haga Bible haga por balakha yu Jisu. Nangta laot share yu Jisu. Kadu u Jisu upau kade haga arta gaba u ladap khat arsnam haga ba udon haga temple. Hanrei ka Bible ka klam batai syai ba syai u Jisu ja. Bangin sngot ho ya ki sngi jo ka jinglong khunlung ka jinglong khna jong u Jisu. Tong nya phai bat nga khendiat syapang jong ka jingim jong u Jisu. Nadu ka por jo ka jinglong khunlung ka jinglong khna jong u Jisu. Ha kata ka por. Kadang don haga arta ka bakhat riu lane ka bakhat nyo. Wei u khnarit u babat ru ya ka jan phong jong ka kmi. Kalong kumba ka bat yu wei u sentu kulap u baphu itanat. Ka khlam don ye kinu kot kisla kam sham la bu school yu khun kam sham la kali yano bat uta u khunlung u badon hakikat jongka udei u khun jong ublai ha ki gospel ki thu yangi ye ki khat artali ki lenong shaphang jong ki lai pho tuli kisnam haga jelong khna ka jong u kidon kumba khat artali ei ki khat bat ka ta ka de ka jingsija hanrei ka jingwat bnya ye ki ei ki balorim kabalong kat kum ka dusturu jong ki jiu bat ki babun ki jing tho jong ka ki snap jar shaphang jongani bat ya ka ei ka baki ka pan pau kam shamladon kanu kata ka jingpang lani ka jingsitom menta tung ni sedang na ka plau ka jong ka klet no yu khna rit u badang dem kho siu ha ka wei ka kamra ka ba shai sngi ha ka ba ka Mary ka la pensan ye u Jisu ha ki artli ki kamra jong ka yi ki bala keru da ki mausyang ya kata ka jingthia ka madan jong kata ka ying ka long ka jaklia kata ka ying ka don ye ka jingtap ka batang malu mala nangta ki jingri ki jongka ki balong kimrat ki thia hajan jong kata ka kamra ka jongka ha ka por minmit kim don kamra ka bakerpang kata ka kamra kam semlolong ka jarjar bat na kata ka ju ka ying ki penlong ye ka ju ka plau na kita ki paramarjan udon wei unong wat benya ye ki ei ki balorim ubelatip ya kertang jung uda uken mak kumta ulati sapo khendau bansna ya koi ga ying na ka benta jong ki para kan thai gi jung u ha ka ying mane han nazaret ka yardana alexandri kalalap ya ka weipat ya ka jaka bala penlong jing dwai da ka mari ka ulatip ru da ka international marian santar hatrai jo ka khendau house nam ar hajar henru kaju kapor kaju kesnong kiju ki kenro ki bejelu badai ru hangni bakala hikaya u kumno ba uniat badai ru hangni kala hikaya kata ka jingdwai ka ba kong santam juki jiu kabala tip dai ka shema nadu ka jinglong khunlung ka jongu badai ru hangni kala pen paulut yala ka jong ka jingdwai ka jongka ba ka wei ka jingkran ka jongu ki ba umpat jukran menno badai ru hangta kala the ningkong yu wat la galong tang ka kenthai ka barang khat snam ka ba le se kam par la wat tang ban puleru hanrei tang ha ki khendiat minute ha ka ba ki la yat kisnam sha ka arta ka ba lai phosnam ka ba le se on omdon manu ki bi thu yapi shaphang jungane ba hangno u Jisu punlut de ka por ha ka jinglong khunlung ka jinglong khna bat ka jinglong samla ka jungu kumta ka sop yu u da ki lingkhot jain linan ki bani ki ba saukti ka jingyar jong ki ta ki jan na ki kti baro arliang ki jong u da ka bakala pen bai ki gijat ki jong u bat ka ta ka de ka linti ye ka ba Ezekiel ula batai ye ki khat ru tuli ki jingbatai ki jong u kani ka de ru ka ru kom jong ka kmi jong ki jiu ya ka bakala le de ki hajar snam menshwa kala sumari ye u kumbalai snam ye ulalong ubabet ubabyang ha ka ba u Thomas ru ulabu jingtho ye kane bat ya kane kala don ru ka jingbu jingtho na ka lang jong ka jaj min ru jiu ha ka de ka perthai khlam da wat ye ka linti ka badai lane khlam da pen khut ye ka dot masi hanrei ka met jong ka long ka jing im na ka da ka jong u bat ka ta ka jinglong ka ba ganjaman sim ha ka jinglong khna ka jong u kadai na du ka spasnam ka ningkong kumta la ong ba hapo jong ka Galilea kiladon hadu kumba lai pho pasani ki khunlung ki bala yap namar ka jingpang jirho lani kilaban yap ru na ka jingpang shit hanrei kani ka kmi jong u Jisu ka mari ka la pet u man la ka por kumta ka la thya bat u da ka ba ka la pen khi ru ye ka met ka jongka kumta man la ka mit ka la jukren ye ki ju ki kintin namar ba ki kmi jiu ka la ju pasyo ye kani da ki spa snam da ka ba ka la ong to yo sngo ko Israel utrai u blai jongi utrai ulong tang uwe bat kata ka ka jingdwai jong ki jiu ka bala tho ru ha ka kitab Deuteronomy ha ka linong ka ba henriu ka khot ka ba saw ya ka ba kita ki kintin jong u Jisu hadin
kila kelalong kum ki hukum ki bakrau syamlalap ya kita ki jing tho ha ka jing kai jong ka niam jiu hanrei utip ya kine baro na ka kmi ka jong u ha ka jing dom jong ka met hashwa bu nang kumno ban quran kadai ha ka arta ka balaisnam ka jing kai ka sedang ba ka syarak ka sedang ban thaba ba une u khna jiu ula sedang ban pule ya ka hukum ne ka jing kai ha ka arta ka ba u urang dap tang kum balaisnam ba un pule la ne ba un ken mau ya ka wei pa ka wei ka dekhat da ka baula peteng ban yai peteng ban bot ya la ka jong ka kemi ka jong u kat hadu ba kita ki kintin baro kila sakut hai ka donut ka jong u ba de hang ni ka nong hi kai ka ban ningkong barabor ka de ka kemi da ka baula pet ya ka dur ka jong ka kamari ka la shong halor jong usilia ha ka ta ka plau u khna baduk u ba phong ya ki janlinan ki balajot uba ka kalabat ya ki kti ki jong u kala kran ru ya wei po wei ulain bat uru ula bot ya ka kala penbet ya u kumta ula persang biang sachisin kane kam de ke jinghikai hanrei kala long kum kal er ha ka kitab deuteronomy ha ka hukum ka hanriu ko ongba hikai ya ki haba phishong haba phiyat haba phithya lane haba phikiru kini kilong ki sautuli ki benta man la kasngi haba ka teliat jingbam kada hikai ru yu haba ka ra ya ka kada hikai ru yu haba ka thya halor jong usilya hangta ka hikai yu batang ha ka arta ka ba urang dap tang sansnam ulala ban pule lendet ya ka tora baro ka we ka tora ka de ka kitab ka ba khuit bat ka ba kong santam jong ka niam jiu ha ka arta ka ba ula dap siphosnam ka syarak lane ka jingshai kala don ha ka donut ka jong u nang ta ha ka arta ka ba ula dap khat laisnam ula long ukhun jong ka hukum ha ka ba ula don ru ya ka jingkit kli shaphang jong ublai ukhun ujong ublai ubala tip ya ka jingtha ka ba long ru ka linti ba wei po wei ukhun sinrang jong ka jiu udai ban tip ya ka ni na ka sintur jong ka kmi ka jong u kane kala rung ha u ha ringkat bat ki jing sawa ha ki jing trei ki jong ka ki ba man la ka sngi kam sham la shong ha kendong tang namar ba ka long ka ba khut ha ka arta ka ba u ula dap sausnam ula la ban ra ya ki e na ka ta la ka jong ka kmi ha ka arta ka ba san ula la ban ya rap ya la ka jong ka kmi kumno ban teliat jingbam da ka ta ka mau ban teliat jingbam haga arta ka bah news nam ula yat sharum sanang jong ka taga snang ban pendap yaki kam jong ukum ukna ret ula la ban litra ya ka na ka pung tong bat kani ka de ka wei ni ki pung ya ka ba hadu mata ki khot ba kani ka de ka pung jong ka meri bat la ong ba ka de tang ka ne ka pung ya ka ba ki nong nasaret ha ka tu ka por ki pendon kam ba le tong lingba jong ka de ka pung ula lum ya ki ding yap lingba ki ding olip lingba ki tnat jong u ula lumru ya kasbo jong kimrat haga ba wei po wei ukhna nong galilaya ki lum ya ki ding yap na gamta ban sluding bat tangkata ula petru ya ki para ki jong u ha marcos hagalendong ga banru u yathu saphang ki saungut ki para shinrang ki jong u ki ba kenthop ya u jacob u joseph u judas bat u siman bat ukdauru ya ki para kanthai ba hapo jong kita ki artli ki kamra jong gata ga ying ba uta ukhun ningkong jong gata ga ying sange satya ban trei ki kam jong ga ying sam ula bat ru ya ikta ikhunlum ula pet ru ya kita ki para ki badang rit ki jong u ula penjngai ya kita ki khna rit ma gata ga lawarding ga barham ula ra ya ki ha ka terpeng ga jong u haba u yo I ba ga kmi jong u ka mari kadang bun kam ban trei yaki kam ying kam sam ha ka arta ka ba u ula dap khat arsnam ula ra ru yaki tiar kitar ha ka arta ka ba khat nrusnam ula ra yaki tiar misteri jong ukpa jong u josap bagi dei kita ki kti ki ban sapen pra ya ki jingbam ha ka wei ka sngi na ka ta jong ki san hajar ngut ki bru da ga baula pendon kam ningkong lingba ka jing pendon kam ya utau snar bat umau bat kane ka dei ka jinglong khna jong unu khun ujong ublei ki kam ki jam ki ba u utrei ban pek ya lagi jong ki para ki jong u ki pui pui kas ep ka ba jaw malagasngi nang ta haga janmet jogasngi thoding hashwa ba kasngi kan jano halor jong kilum haga ba ka mari kala train nadu shwa ba kan me kasngi nang ta kala sei ya ki jingbam na ka ta ka lawarding ka barham bagi ta ki jingbam ki badang khlut haringkat bat ka ta ka jingta halor jong ta ukhu khandau kala pen khut ya ka ta ka phlau
Kakot ya kita ki kena sopo. Nang ta ka penme ya ki syarak jong ke sabaton. Bat kabu ya ki halor jong kita ki ku kendau ki berit. Kabu mar uwe ya kita ki syarak ki bala penme. Ha kata ka janmit jong ke sabaton. Kata ka jing saat kala pendap ya kata ka kamera. Ya ki jing tre la sange. Ka pertai hangta kala stang ban kenja. Kala kran da ki jingker khu. Da ka bakala ong hangta long bala ker khu yame. A ublay jongi usim jong ka peneng bat ka kendau. Bat ubala penkentang ru yangi lingba ki hukum ke jong u. Bat u jisu ula pet yala ka jong ke kemi man la ka janmit jong ka sngi thoding. Hadu ka arta ka ba u ula tap lai posnam. Ba ka kemi ke jong u kala le ya ka ju ke jingle wat hadin jong kita ki ba bon telikisnam. Da ka ba kala le ya ka ju ke jingle kala kran ya ki ju ki kentin. Ba ka ju kata ka jingle ba ka ta ka snong kadang kenja jar. Ba kita ki dekhot jong kata ka long ying ki song halor jong uta usilya. Ha madan jong kata ka ying klam kinu ki mitbam. Klam kinu ki syuki. Bat ka kemi jong u ka mari kala sam ya kita ki bam haki. Ha ka ba u jisu kum ukun ningkong jong kata ka ying. Ba udai ma ubala kedia ya kita ki jingbam uwe hadin uwe pat bat ban sam ya lagi jong ki para ki jong u nang ta hangta ka don ru ka wain ka bladab ban penkentang bat ka dei ka ne ka jingblin hadin de ki pau snam bat ka dei ka ne hadin da ki snam ya ga bau jisu la le haga kamra ka bahaneng ha Jerusalem ha ga bau jisu la shim yu tau jingbam ula kedia yu bat ula ai ya kita ki jingbam ha ki senran ki jong u bat ka ne ka jingle ka jong u ka dei ka jingle menba urang long tang u khna bat u tipru ya ka ne lingba jong ka kmi ka jong u ka mari ha ga por ka ba urang dap khat arsnam ula ja no ne ki kmi ki kpa kumbala tho ha ga gospel ka jong Lukas ha ga lenong ga bar ha ga ba ga le lingba jong ka Jerusalem ha ga jingjai ka blong hadu kumba pra pho mile ki la yai de ka jat bat baro kita ki nong song snong kila ya yat lang ha kata kalinti ha gaba ki long kemi bat ki khna ki don ha ga ju ke kenhun nang ta ki rangba pat ki don sa ga wipat ke kenhun ha ringkat bat ki kada jong ki haying hasam ki jong ki kila yat na kata ga jing pui jong kata kalinti kumta ha ga linti ban lek phaino shalaying kila ha ban yat baro sisngi haswa ba ka mari kan sa pensisa ba u jisu syam ladon ringkat batki hangta kumta glayaj baro sisngi perkhat phi ki kimi ki pa ha gri juk ka bamenta hatu kandon se ka kum kata ka por bagan klatno ye lagi jongki khun ki jongki ngam tharai bakan longgumta hanrei na kata ka jingyat pa har ringkat bat ki babon ba ki kata ki balayat na kata ka lenti ka pui har ringkat bat ki bhaying hasam ki parasnong ki parathau ki para khna ki badon ha kata ka lenti kat ka ba ki dang yat ban lik phaino sala ka jong ka snong kumta ka mari kelanang perkhat ba u jisu udon bat ukpa ujong u josap bat u josap ru ulanang perkhat ba u jisu udon bat ka kemi ka jong u ka mari hanrei ha kata ka janmit u jisu u klamdon bat ukpa lane bat ka kemi kumta syam ladon hangta kila persang ban wat shani shata yu u hanrei ki klam yu i satya bat la ong ba lai sngi kila wat ya u hapo jong kata ka nong ba haga bagi nong song snong kidon hadu kumba san po hajar ngudui nagabdawan wat ya unu khun ujong ki ubarang khat arsnam ka arta lai sngi kala dwai lai sngi kala jau umat bat hangta kala perkhat ba kala bandon ka jingjia ya ukhun ujong ka hanrei kala lapat u ba udon hapo jong ka temple kat ba udang syong bat ki nong hikai udang kali jingkali bat udang juba pru ye ki jingkali haga ba kita ki rustat ki badon hangta kila lengo hadu kata bat dei haga ba kum kata gapor ka meri kala poi hangta bat ka laong baga wei ka long kemi lada ukhun jongka ula jano bat hangta ru kala ong yu jisu khun balai pipen sitom yangi katni haga ba manga bat ukpa ujong phi ngilawat ye phi daga jingpa donot baga jing sosi ka krau ba kala ong yu jisu hangta hanrei ula jubab balai phiawat yanga hato phimtip banga ngadon hangni naga benta ki kam khai jong ipa jonga kamari kam syam la snothu satya yang kata ka jingjubab jong ukhun ujongka hagabau Lukas ulia thu sa yangi shaphang jongani
bat ki dei ru ki gi lain ke bla pen kendet jingi ha ka ba ka kmi ke jong u ka la ken show ya ka spa na ka banta jong ki e baro hapo la ka jong ka do nut ka jong ka ho ka mary kam sam la snothu satya ya ka jingthmu ka jong lu khu nu jong ka hanrei haba ka sumari u man la ka khlip mat ba ka we pa ka we ka tin ka ba ukran ka long ka ba phla bat u batai ru ya ki ba om padon uno u bala ban batai kumta hadin da ki postnam haba u lukas ulalum ya ki haga gospel ka jong u badai ru hangne ba ka mary ka pentikna ya ka jethu khana shaphang jong ka jinglong khna jong u jisu ba kumno ulong ba nangno wan kani ka de ka jing sakhi ningkong ka jong ka kum ka senran ka ban ningkong tam henry kala snapjar kum ba lai postnam tong ya phai din biang menta ya ka ta ka jing pasiao jong ka ta ka jing dhwai ka ba pang kat kum ka nyam jong ki jiu nadu ka por ka ba u urang khunlung ha ka baula nangru ya ki khot ka ba ningkong jong ka tora na ka shintur ka jong u ha ka arta ka ba u urang dap tang lai snam ulara ya ka na ka pung tong ula ba halaki jong ki terpeng ki jong u ya lagi jong ki para ura ru ya usdi ka wat na ka mentaban lektre lekta ulara ru ya ki kot lingkedop ban pule ya kita ki hukum ki balong katkum ka ain jong ki jiu uken mau ya ki syarak jong ka sabatan haman la ka janmit jong ka sngi thoding ukdia ya ki jingbam bat u ai hapdeng jong ki ta ki para ki jong u kumta hadin lai sngi nagari ke jingwat jo ki kmi ki pa jong u bat kata ke de ke jinggan mau ke jong u ha ke ni ke lai sngi ya ka ba ki kmi ki pa jong u jisu kilawat ya ke jingja no ke jong u ka balong hadu kum ba lai sngi kini ki de kita ki lai sngi jong ka jingwat ke jong ka kani ke de ke jingim ke jong ka kani kam de tang ha ka shi ayom hanrei kalalong hadu kum ba lai pos nam ha ka ba ka ne ka long kmi ka brang khat ka snam ka jongka ka ba im ha ka we ki snong ka ba don hadu kumba saus pa ngudi ki nong snong hapo jong ka te ki snong kala yo ban sumari ya uni ukhun ujong ublei tang ha ki artli ki kamra ha ka we ka ying ba ka madan jong ka ta ka ying ka long ka ba jabo ka ju tilyat ya ki jingbam hashwa ba ka sngi kan sai ka ju hikai ru ya ka jingtho bat ya ki jingrwai bat ka ta ka de ka kam ka ba ka le man la ka sngi kamari kam syam la don ka nu ka kot kam syam la yo ya ka nu ka jinghikai na ka nu ka school kam syam la don ka nu ka ta ka bu jing start kum no ba kan le hanrei tang da ka umpnyang syarak tang da we usilia ubaka ka pendon kam banthia hanrei ka kenmau ya ki ain jong ka jingtho ba khut jong ki jiu tang lingba ka jingkan mau ka jongka bat kala le ru ya ka taka kam khlam ka nu ka jing hanrei kita ki kti hadin ki la sha sa da uprek halor jong ka dingphna ha ka ba menengkong ka deimaka ka bala hikaya u kumno ba unang kumno ban yad kasur ka bala yalap ya ka jingathu khana halor jong ulum kala pen kala ningkong ya ka jingdwai sha ka wipat ka ler ka badum ubriu ubalap sa ya ki san hajar ngot ha ka ba ningkong ha ka ba ka kmi ka jong u ka rabban ai ya ki ti jingbam sha ki para ki jong u ha ka ba jisu laong ka jingsuk ka long ya ki tu ki ba jamnut ha ka ba ula batai ru ya ka mari shaphang jongani haba uong it yo paramarjan nu jong phi ha ga bau kan mau ba ka kmi ka jong u kala haban im ha ki artli ki kamra ki beret ha ka we ki jing ha ringkat bat nyongut ki khon ki jong ka khlam ki nu ki kamra ki ba kerpang haba u hikai ya ki pajba uda kuran ru ya kita ki kintin lani ki tara ha ka ba ka kmi ka jong u ka mari ka chu hikai ya u haswa ba un tip kumno ba un pule ya kita ki hukum jong ki jiu ba dei ru hangne ka hok kala snapjar kumta la da phila ju pen he pen san ya u khun u jong phi khlam da tip ya ka ka ba phi phila le lada phimpat jukran ya ka ju ka jingdwai halor jong ka jing thia met bat ka ta ka jing pen he pen san ka jongi ya ki khun tang lingba ka bam ka di ka kup ko sam ka jingnang jing start bat ki wei hato ka don jing mut neam menta lada phi pen jan sha ki di ki jing hikai jong ka mari yala u jong u khun u jong ka baro kan saja ka ba khamha ha ka long jing long sam ka jong phi ya ka ba phimpat ju khmi lenti menno ro
namar ka Mary kam syam natip udei ue hanrei kum ka kemi ka pen I ya ka ne man la ka sngi bat kata ka long ban terlihat ya ki jingbam ban pen me ding ya ki syarak kala pasyau ling ba ka jingdwai bat kam ju sange kala yai peteng ya ka ne bat une ukun ujung uplei ula kelalong kum ba udei ban long namar ba ka ne ka khna kan thai ka brang khat ka snam ka jungka ka badon ha ka wi ka snong kaba om syam ladon manu ba kenmau ya ka kabala le ru ya ka kam kum ka kamram jong ka kemi ha ki ne ki lai phau tu li ki snam lada ka ne ka la ban pen kala kumno phi prakhat saphang jong ka jinglong khna ka jong u kumta ka ne ka long ka bate ya ki kemi ki jongi ba kim de ban thaj ban hikai ya ki khon kumba ka mari ka la hikai ya u jisu ba ling ba ka jing hikai jong ka mari ka bla penlong ya u jisu ba un san ha ka jinglong jong ka do ba un san ha ka jinglong ka ba kenjaman sim ka bla pen khi win ya ka perthai situlup kumta ayu phis ngau halor jong ka ne ka jethu khana sngo pha salai bat komen bat compare ka e ka je khdu jing e ha ka jing im ka jong phi ha ki longying ki longsam kumba ka longying longsam jong ka mari ka le kendu hadin ba u joseph ukpa jong u jisu ula khlatna kumta ka mari kum ka kemi ka te ka kamram ka jong ka kumno ban penhe pensan ya u jisu lam bat ya ki para jong u jisu ha ka ba kala kan mauru ya ki lait li ki sngi ya ka ba ka kala liwat ya u jisu u khun jong ka ha ka ba kala kan mauru ya u jisu ba la sam ya kita ki jingbam ha ki para ki jong u kumta ka ne ka ji thu khana ka long ka ba de yangi ba ngin tip shaphang jong ka long jing long sam jong ka mari u jisu bat ki para jong u jisu kumta la da phi kwa shu bangan nang wanra ya ka jing im ka jong u jisu sngo bha ban like bat comment ya ka ne ka video khublai sibun tat thadu pi gndu ha ka wipat ka video